pi barok kowe pi dei ki pliak ding ki bedang me wat ai baka jing hem jong ka ding ka jing ele kan lep na pi lano ru ka baar ki bun palat ki issue railway ILP 8 schedule kini CM ter kamta unemployment MPSC issue ter ki babon ki bedana khamak jong pi ki ba pi hap ban prat lenti namata ka bah kamiat jong kari pakajai pentriu handrai ka kong santam ngakwa ban pasyat akni kapor namar kadon kajing berbi ka basyar khai ba hakari ka biej ka jongi hakini kisngi kajing skau than kajing skau liang kajing skau stadru kajing skau historian lut baro batip lut dekat thamai wan nang no nang no handrai ka KSU ngakarpat wan ra ya kajing teli jong kajai bediu khasi sashi sien pat wat ailat baki bakwa pen phariai kari ka bi ka jongi komkolong manta mit la basngi tho shipang dokom ni tho shipang dokom tai bat kham tam nga parem gitu ki tho raktien nongwei hai ki kot khubor ki ba pau ba kini sngi banong em ngi ki bo nang te ngim dan jing de bat pi ngi bo nang ning yong em pi dan jing de bat ngi ka subjek ka bayar handai tang ne ka wei ki ba pen prai kri bajai benriu Raymond bakatim jupi siemaki kum kinong syun la badu jat no kinong syun banyak baja kajat benriu ngidon kinong syun napo ngidon sen ki bakit ya ka bi ka ban penyap ya kajat benriu ngiha ban kono gini ki briu la dak de dakanu kanu kelenti kin hap ban sngap jar ban kala bamut ngidai kawai kari kawai kajat benriu ailat ya ka jingsok jong ka jing Italy kan ne ringkat bat pi ka KSU ka persen ya ka riba jai berdiri barok kawai ka kentien khasi kalong salansar ngakaran ka kentien khasi ka bangi haban pediang ka bangi la pediang namar baling ong kumta ngin paiden tak khendet sha bangan chong ban panwai ka di ka jenglang ka jat berdiri khasi ka de ka jat berdiri ka bekarpang kabakan top yu kriamu pena ruboy war bat kumta ter ngidai kawai kajat benriu lapan scam me kata dak sarkar India lapan scam me ka dak sarkar bilat ka sarkar pareng kala sign agreement bat ki CM ko ong annex agreement with Khasi chief with Khasi state instrument of taxation standstill agreement ki ong with Khasi states ingin penne ya ke stri jongi ka baka partai kala pedang yang ini ke kentian